Khasi Students Union KSU North Khasi Hills District hakakat nyau terik unaitung arhaja arpusau kabadai ru kesngi jingdap shispa prapakondai senam gejingklat no usim tirot sing kalapen skami ginongkit kam bathamai jongkar na kabenta ka samoy tray kam arhaja arpulai hado arhaja arpunyo. Yakani kejing yalang lapenlong ha District Library Hall Nongpo hakabau President ke KSU Central Executive Member uba Lambok Star Marngar ulapen bam smai yakin nongkit kambat mai hakajing adon lang kiwai pat kinoyalam. Kinoyalam bagi dekat ke KSU North Khasi Hills District naki circle bat unit beper kila ibit ibiang banjit yo uba Ferdinand Kevin Karkamni kum President bat uba James Hitler mau peniang kum General Secretary banyalam yakani ka kenhun. Nalor kinoilam ke KSU lai don lang ru ban sakhi da kinoilam jongki wei pat kiseng kipakan top yo ba Bipul Thangkiu u President ke RBYF uba Marcos Martin u President ke HNYF North Khasi Hills District baru ba Louis Star Lingdo u President FKJGP North Khasi Hills District lai don lang ru kinoilam berim kipakan top yo ba Kermen lang yuria President berim ke KSU Riboy College Unit uba Don Kupar Sumer President berim jong ke KSU North Khasi Hills District uba Ban Buhai Makdo Chairman jong senjuk kirang ba Snong Riboy District kiri orang ba nalor kiwei pan nalor kiwei kibala ajing kran uba Lambok Starwell Marngar ulapan pau bakal long ke aka ba sngokia pakum kejat benrio kadang lap miet hakaya tan patulun bar kaya benya kho iwei pan Dakabapen pau ba hadu menta ompat don kita kitirot sing kiban sandor ya korkom perkan hakasen syar khadar ni ban thau ki policy ban im kejat benrio uloong bakat barang ap ya ka ena lain permen ke sorkar ka dibun wanra pentrai kam ya ka MRSSA arjar khanrio Henry kampau kum ta hadu ba ka seng kamban se ban kendang hi dalade ya kinong belabar jela ngi dang don nakaliang kinong iram ke seng kemi ngi dang don bangin ya kran lang Balwara ke jing suthu andai om da ke jing penibor nama dia mentai kumba kalomba ka Riboy Youth Federation ka seng ka batrai rengkat bat ka Khasi Student Union bat ka juang bangin kentil hakano kam ka Khasi Student Union ka trai ban ya kerman scam bagani ka body thmai ke jongpi kanai ke jing trai lang kan peni lenti nama ha ka jing ya lenti jong Youth Federation bagi Khasi Student Union kalau ngelese kamu payah tengah kentin larang yang Youth Federation kalau bendai balaseng dah kita ki youth jongka Riboy District lagi diki educated lagi diki illiterate ngimtip ngijuong little knowledge is dangerous kecing start kecing tip kabut kendiak kalau kepama kaim lang salah lese kani ke jingtip ke bakhendia ngam tharai bakan don haki Student Union kala bandon hangi ke Youth Federation nama la seng ya ke Youth Federation dagi samla lese ubom nang bom start ulap rung dukhot da kaliang jong new samla ubom tip yau a yau b lese kini ki batip tang khendia kumbong tinong way little education little knowledge is dangerous lese kini ki khendiat ke jingtip ukam ak banang ukam ak bastard kawara bat ka jingmong kawara bat ka jingede hableng ka jingede ki jungi kum ka seng bat phi ki Khasi Student Union kerpa jefi ki samla ki bathmai ki exit member ki bathmai jong ka district unit ba phinlong ki breu ki ba jai phinlong ki breu ki ba suret kumbangi kun Kristen yong Toperit yaladi tan pengkau me ya kejuk kentin ngalakren kani keseng kala yo menteri kam tang arsnam kata nandu kopor kaba lawan ban penkai kani ka unit do samlarang ba wan prang sumer hag jilam gajong urang ba Reynol Karkamni presiden natu kopor bat kabeteng hadu kopor kababat presiden do rangba don kopar sumer bat kimat kibangila sim kalongkat kum kamat rekam jong keseng ki isu kebelaseng hak arpo terik jong nai leber kat kendai spa nyepukra yelayat hakata kamat amar kat kopor ngadon hapo Riboy College Student Union tang baki mat rekam ki pher nyinum nyimla banyetre namar kedon kebangi haban sngap ya karukom terekam jong college ndai ke jinge jong ki khon samla ka pen bor yangi pat banseng ya ke KSU Riboy College bat kibabun kimat nilala ban urlong hakatu kapor ki khun samla nang ni Riboy kimat ke jinge
habai day ba kabai bam ki bon ki long yeng ki bawan na ki than nong kendong ki bom la ban rong kelas su namar kadau ke day jong ke jingban jong ke jingduk ndai lingba ke jingdon jong ke KSU to ke por ilayo ban yakren yaki nong penyat ke college ban penrong kelas kini ki samla bat ki ba bon na ki menta ki don hakai ki jeli trekam ke jong ki ba pher kalong ke jingker ku yakini ki kon samla lingba ka seng ki isu yela yo ban ai ka jing shakri lang yagar North Khasi Hills unit hakipor ka badan ka jing ki embos yakaba kom ki samla pulie ka bangide ban don tang hapo ka to ka jaka pulie ndre ngila mi shakmat ban long lang ki sipai nak benta ki para sipai ki jongi ki badan hapo ka KSU jong ka North Khasi Hills district unit but daga jingi lang bat ki babon ki noyelam to ko por nilala ban ai ka ti ka diang kamon ki dondu ki balai mensau ki dondu haga jinglong jong ki kum ki samla puli ki bala mat ikita ki dieng laki jong ki pulit bat donru ki bala sha thwet ki pulit hadu ka jaka puli ka jongi kumbaga KSU kala penmi ya kawe ka jingrai kata kori ba ye kaba de ka team song jong ka documentary jong ka KSU kane ka jingrai kalami house nem kendai spa prapulai limbau kaitor rana kharkongor nakwa e ka ban pulie ya artli ki dekhot na ka to ka jingrai hangni ba pi ba kane ka de ka jingrai ka bla shan ya ka jingim ka jonga na do por bangadang samla bat ka babu yudak jingkeli ayu ngan le na ka benta kari Kintien ki bong hajingit bai ni de tador yala ka jongkari mender hang taw le donbor uda khenpo ya jingbe jongi kaba minta men siem ka pang ban pe ya pha kori jaga pangat ki law ka tang la jelle dau poi e sisni kini ki kintien ha ka bang yo la ka usnem arajar huwei kata masindap ban seng ya ke channel ke jonga ke bai ke teng shulong bel kerwo ka tiar ngayo banya kran jingthia pang jong niu kaitor bel khlat no ba rana kharkongor ngalabu ka jing kerpat ong badi ban yo banya kran ban pensno ke e ka bo don ban ong hab ruai ni jing ruai re nambar ke jingban jong jing stam ula shitu khana lingkot ula ong maka jing ruai ka bo ruai de bu la deb ban yo i ula dep panyo i ya ga jinglong jingman agari khasi ge jongi baki babun ki pat khasi ge jongi kila de tat dor si chai la ge jongkari namar baki i ya ga ta kasbai bat kim shim la khen kai ka banja ya ka lawe jong ka pateng banwan ge jongi bat kum tahi ni rangba la penkut ge jingkran jongu badai yang ni kabang persang ban wat pakai ke jingmut jong ni ke jingruai ban syam makini kisngi ki babon nangi klem de jer yano inoru ki babon nilasang kelet ban iet ela ke jongkari nilasang kelet ban iet ela ke jongkari ngani tu bi babon ko makan ning sngi ke badai ke sngi pen scam mi kinong ke kam jongkari boy district unit ban sakri kari kiba bonru kiba don pat ka jeli terekam ka juki ba peru per ki pen scam pat yala di ban long umrau jongkari haumrau jong menderi lan ngi ken hadu ki office sarkar ngi ken hadu kiwi kinap terekam lan ngi ken hadu ka business ki private sector ngin kran kiba bon kila di tat dor yala ka jongkari makim kwa pan kran ye ka jing sisa maka daw ka jingdon kam ka pementangi de ban kran ye ka jing sisa nyim dei ban ya pen Yik day ban len nam tagari kani ke day kabang kwa ban pensno api balada kum api ki balong line load penskam yula dia baka nongrem ke day ban don hakmat kata ke day bam day ban sha day bam day ban de bam day ban ye ya kasbai ni so tho ke jingdon kam ke don hakmat abang ikran la dai day ban yat ban yeng henre ken mau pat ka jing bakla ka jungi tang kindiat pat kan pensosi ya ka lawe ka pateng ka jungi bat
nanum kren slam dengan ongru kini kapor kum ki kon samla puli ngoba pen klanya la di hak bai dei ban puli penep yu khulom jong pi markani ke dei kapor ka bang hap pan yele thma tang da ka bai le bor de wat ru da ka kli bat da ka jabi munu banong bang isi ya tagi bereu ban rung jala cungi de rung de kanti ke badai handai ke sosi tam ban ke singi gelong yo le sing insya alam bakla abang kan sepang macam insya alam bakla kajing tiang kam dai bang syarem ke borban kajing tiang ni ke singi gelong yo insya alam bor perkhat kai bang aku ong kam tam ikun samla dirung ba kilong kemi kilong pan lading isu tu bangidai hisim bagadai ka ikhtiar jungi wai puai kum kit khat jaj mereu wadam ailat bakata tmah pakhat kan penrem ya kan pateng ke jungi ngai siap tiang bang tiang adu kata-kata nomor lebih baik di comment section di social media fair pikiran ni kebadai ru kiwo pilih kebadai ru kiwo hari ngai makwa abandong golong kejaj pada jungi imat kadang imsa akarangai banyatan patulun banyak kok kani kepelong pat ki beri sebar kiyo ban prongkli kiyo ban lambak lah bat kiyo ru ban penjat ban pra lamba kani ke singi ngangat ki samla ki bla sempang blanang wasta kin klathia kladam bandon ya takamensim ban yakun omtang hasurok omtang hamadan dengan kami nanti bagian bat ulakam hak syuki jom kita kendan officer terter kajing geli galong atau ngilayo mo kita terusing iban sensar jaga jala jungi atau liyo mo kita terusing iban sandul mapenmi di an kanun di polisi kuno pun bandur jaga cat berdeu buat jaga rihi bro koi ngaso bandong hadu kena klemak kemanta atau mensun keno tangi kita di bangi lapha dengan bu dem tajeng keli yo se ngiu ngi bakla ban jiet ya kom kita ban le nam ta kari ba cat do ko yo le se kidon ba soti kidon bawanga mai ken tho tan ya kita kibadon po skret ngaong kendai mengi ken tho ngi kesiu cia kendai kuwa bo ring kuwa ya ki ken le ya ka kam nam ta ka chimentoy trong paj ba ban trong ka cat do ko namar di kisngi habis persiang, jika keban persiang hai bor berat banjai kersiu sorkar, bagai menteri kam yang tikian adon lupa, kat kita ngap kita kawak inline permit, hikentu sorkar ban menteri kam mador, yang tak MRC nerja country hundai ngamtip kai kebelacia, pak sorkar kaong ngidang hab ban bisa, sorkar India kadang bisa kai LP, sorkar Jalaro kadang bisa sa ataka MRC, kalong ke was ngudek ran ko kiparli. Lengi keren sepang kita jingdan kam jongkeri bakajak tu kuai mengisiat jaka per mentalasi kamut bengi kuak ban seni yang tak ada keti handai ngi kuak ban kesiu ke sorkar bagai kamram jongka bagan le hari pedang kini jingjak ganti kita poi kita kisti khot sobha jongka sorkar langba ka polis department di dekat ban khat hajar seki police station per kadondu kajing berngam berset dakum lagi kumtai handai ngaong ngadawi kentien ubarat du udan jala jong bakala kajing kamram takasuki menteri sorkar kasuki MDC kasuki MA kami ke permanent post kadai tam kontraktual sisian hakasan senam handai ngasau bandong lar kile akan pat yak tikimat kijura jonggari bekecak pada kawai ngangat ba upai ba hai ne kapateng bagni ka juk tas pas nam bo hoi anget bon juba gadi bele nam ta kita bele ka isu bo fer Presiden ka KSU North Khasi Hills District haba ajing kran ulak kranting baka seng dalilei kanom ailat ya ka lentirel kat ba 4 poi ya ki an ba perking bante lakam ya ka jingwan rung ki bar jalla ula ther ting ka sarkar jalla halor ka jingpan kala COVID-19 checkpoint ya ka khardap talasi mender but halor ka jingkan ra work permit da ka seng ya ki nong bala bar jalla kat badang ya hakini gisngi ngi kinong elam nilayo ban pentingna wan la ka don kata ka North East Frontier Railway ka bojuan sepo ka office ro KSU nadu ki post na menswa hanrei ngan ong yepi ki parado posnam gi jungi shania atli hangi
bat nginam perulong lanu ru ya kene railway tat anda nyimpadio ya kita ki an ki mentek la kam ki jingrung jo kini ki bar jela kat kum ki jingrung ki menderi mentala ne ki bar jela menta kini ki bonrung napo ne surok ki bon dai taki bos la ne ki wan tu da ki shong da ki trok hari lagi pet pat ka jingwan jo ka railway kan monra da ki po teli ki bos hapo ka jela ka be ka jungi ladangi perkhat ya ka jingbu ya kini ki LP check gate ki jungi kamdei ka sin ka boningkong haune ubanai naitung ndu tarik hari ka dei ka balai nomor nadu usnam arah jar khat lai ngilabu ikan lain permit check gate hangtei pu arpumer balo usnam arja khat prang ngilabu ikan lain permit check gate hangtei pu umling kai ba so thamula kalong baladangi pet ka kum ka phase 1 ka ban pet ya ka jaka hapo jongka Meghalaya Resident Safety Security Act arja kan riu kadai ka bonihat ka bade banyo ya ka jaka ban priyang ya ka entry point hari ngip kumno ka poi sa umling hoy togla poi sa umling lai shna pendep na dong shedong kila pulut hadu kumnom no sau kror ban permit penbiang ya ketiga jaka henry ngi margin pli la pelong ka kum kata ka covid checkpoint kai bangi du umsim habakum kita samla ki bangi yakun bat ngi bangi yang hadu menta mende nganong ya pi la dangi pai ya kene lightly subject guideline permit ka literal bat kumju kane ka influx habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi bana kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam badon ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya